Golden Jubilee jong ka Natungyuti Higher Secondary School, u la pynbna ba ka surok na Ri-loi, via Mawkyrwat, haduh Kynjong kaba connect haduh Ranikor, ka project kaba haduh 120 haduh 140 klur. Kata ruh kata kaba ngi angnud ba kan wan kata jong ka la ha ka dong ka thaiñ. Ki kwah baroh ba kata ka dong ka thaiñ Unchi kan synrai ïa ka surok kynba. Ba baroh. Kata ka daw nga kum u samla rangbah jong ka dong ka thaiñ nga sa kyrchan ïa ka NPP hapoh jong ïalam jong u Sir Conrad. Hynrei ki ïa ki bru kiba ïa pynsngewthuh bakla sngewthuh ïa re khyndiat ngan shu ong. Teng teng ïa mo da wan synshar ka NPP long step pynpra shu mane. Ki ong ma pynlait ïa ta mo. So ïa re shu kren ïa ta khyndiat namar ba ka dei re kren ïalap election. Hynrei nga shu ong namar ba bun ki ban ïa ngeit ïa kiba kum kita. Ha. Te nata ka dang ka long re lesa. Phi hap ban kam ne lesa ki em ki paralok Unchi kiba dei na kiwei kiwei ki balang. Ki em ruh ki paralok Unchi kiba dei na ka balang Khristan Katholik. Phi hap ban kam ïa u Chief Minister, uba National President jong NPP u dei u ïa. U dei u khon jong ka balang Katholik. U long Katholik. Phi hap kam ïa ne. Ngan burom phi la nang long u Bah Karles u dei u khon jong ka balang Katholik. U Sir Conrad Sangma ruh u dei u Katholik. Te haba u dei u Katholik kumno pynjot ïa ki jong mane. Te hynrei ki bru ki shu ïalam bakla ïa ta. Dei la ban ïa ngeit mo. Te hap ban kam ïa ne. Te sngewtynnat sngewtynnat re kata u Chief Minister uba dei u Khristan, uba dei na ka balang Katholik, uba dei u nongshir nongjot ïa shi baroh ïa ne jaka. Sngewtynnat sngewtynnat re. Ka ïa thap ktai ka ïa na ka bam sha bam thap ktai ïa. Ka dei re ka jaka ïa ka ban kren nangta kane ka. Nangta ka kam election ne. Te hynrei nga hap ban kren kum u secretary jong ka party ka jong ka island jong ka North East ba ngan bat mar sere ma. Te to shi kyntien nang ki samla jong ka dong ka thaiñ. Khamtam samla samla mo. Nga la chini ki samla nongkyndong. Hynrei dei re ban duh mynsiem. Dei re ban sngew nongkyndong ba lad. Dei re ban pyndonkam ïa ki kyntien ni ki nongkyndong ngan ki tang ai lynta mo shi jynjar ba lynta. Ong re ki longkmie baroh ong re ai ki nongrep man bieit man them. Dei re ban long lynta. Namar jynjar. Namar mylum system ong re ong ba o pat u man pule engineer, man pule doktor, man pass BA, man pass MA, man pass PhD, dei u man stad ong re lynta u system. Kita re man la shong class 9, class 8, class 9, class 10 ki kynmaw man la man stad ong re sa. Ong re ong baroh ki bru ba stad. Mano ba lah ban len. Haba ong mynta ka mut ïa phi ïa nga ka mut lang ong baroh. Ka mut ïa man rep, ïa man rei ïa rei, ïa man ïa kali, ïa man pule engineer pule doktor ong baroh. Bru stad man stad ha la ka jong ka jong. Ngo kita. Teng teng ini na school man pule teng teng. Ki da ji teng teng ki bru ne ki pyrshang ban interpret bakla. Ïa kyntien. Nga na ong mylum system la thuh lypa ïa chi na. Ba jingsaw nongpang ong nongthoh dih jong no re jong no. Jong sngew, jong sngew re ta. Jong sngew ong. Hynrei mylum system re u pat ïa thuh lypa u da maham. U maham ïa u ham ïa nga ïa phi baroh khoit. Ba ïa la bit re pat ïa leh PUBG ïa leh Free Fire. Ïa text baroh shimit shimit sa jingtei ban plong pynlong da la dei thoh exam. Hynrei u maham ka bumut ba dei ban ong ba trei shitom khnang ban poi ha ka thong. Dei ban ong ba jin ong kata ba ngi long mraw ha ka jong ka ri dei lynta. Ji lah ban pynlong mraw ha kita ki kam ba ji ji trei. Ta. U minister u ong, phi dei ban pyndonkam ban ban ïa ki kyntien kumji ki samla la long kyndong. Wala, u ngin tur te la dei ban ïaid, ka ïa hap ha ïa ji ki nongkyndong. Namar ïaid ki sorok, khoruh khoram, mo da long chung sem buduk bad kumta ter ter. Ngin tur la dei ban ïaid na ka ding ne na ka snam, ong mylum system. Poi tang ki briew ba shlur. Sha ki kliar lum jong ka nam. U pynong u ap sa khyndiat u ong no. Sei ka por te kum ki briew ban trei tang ban ïoh ka bam. Hynrei artat ruh ban kiew sha ki kliar lum jong ka nam. Kaba mut u samla shnong Mawpat ruh da ka shnong kyndong ruh. Lada u sei ka por u trei shitom. Hynrei kino kino ki wad ki man khang ïa nga bad ïa phi. To nga don bun ktien wei ta ïa baroh khoit. Te nga kwah ba ki khon samla ki man tang dih skul. Ong re ba ai chi la ni la skul mo pat te ïa ryngkat ka dang re bad ki man en ha Mawkyrwat an activity. Hynrei ka long re lynta. Namar ong Mawlong Sram baroh u briew ba stad ka donkam eh tad ïa u trei shitom. Sien ba phi trei shitom, em lad re ban khang ïa phi ban poi ha kata ka jaka kaba phi thmu. Te sha shisien, ka chairman ka kabu ban ai khublei ki nongshong shnong jong ka shnong Mawpat. Nga sngewkmen ba u Chief Minister ba dei kum u nongïalam ba khlieh jong ka jylla u wanlor ha shnong Mawpat ka jaka kaba nga shait wan kai naduh ba da nga rit. Nga ïaid ïa ka surok Wah Kaji, nga ïaid haduh Langpar Ongphi, nga lor haduh Nongmalang baroh, nga long lah ha Nongmer, ha Mawjai, ha Nongryniang, long lah. Nga ji kata ki jong ka la katno nga kmen. Katno nga kmen. Hynrei nga sngewsih ban ong ba em kita ki bru ki man kam nongïalam ki ong ba balei dei ai surok bha, dei ai surok kaba ha Wah Kaji, ki nongkyndong lei lei. Te ma sa ïa pyrkhat bha phi, ma sa jir, ma sa bichar ïa kiba kum kino ki leader kiba phi jide ba kñia lam ïa nga bad ïa phi. Te nga wanrah ka jong khublei na ka jong ka sem jong nga, na ka chnong ka thaw, na ka dong ka thaiñ ba nga wan. Bad na ka bynta ka party jong nga ruh nga kwah ban wan ai ka jong ai khublei namar nga lehse nga jok re ban wan hangne namar hap mareh bun ba i program. Te ngi U Blei, uba dei u juh U Blei jong nga, U Blei jong phi, un sumar, un ïalam, un ai ka jingstad, ka jingphang ïa ki nongshong shnong Mawpat.